Ubak Sandondor Rentetiang Kertong ka Hill States People Democratic Party HSPDP ubanekun ni election na soyong constituency kabanlong hakash potrik ujemang habakren sikilat patai kubor kumukertong ulong wat la ka jarjar ka parti HSPDP ban yalap election kumbayalap election lem kiwik sengsan pertai namar kum urangba umka wan pi ye kejing ye kentho ne kejing ye daj para kertong kumbalong kiwe da ka bapen ye kinyai kijutang ban ya that hamadan madia Henry unyat bet jai hakla kajong kanongrim bauyang. Habakali yiki jingkili lagi jingkun kanyat kumno ma kajes PDP UDP kabaya senrop lang bat KNPP Henry yakata ulong kanyat hakawepat kalenti jong kajing start ukertong. Habakan tho yiki jingkren usembut menteri rang bak kejela da kabaong ki parti barit barya KNPP kan pensiong hatrum ke bos na kaleng bak sanandor ulong kati kijingkren usembut ke PNI ye kijing pok dor kat kekerdan usembut ban keren ye kiti kintin. Hajar apply. Ke kumu kotong ku bangi layat hagi sigi por ki bedap no. Ngilayo mensim sibon khamtam hakabede bat kejingya kejingyang kejongi hakabani kendo ikibriu bat ke basau tanat kalong bak response kalong very much positive ba. Tede nak takadaw bangi liyo mensim banyak syakmat. Handrai kumbangi tiplut daga jing club no jong kotong jong UDP hakadu por umban si ban sagen o sipor yak election syaka ying dor batawan. Di kumta hagani kapor barga klipmat ke bamentaru kejing kerpat bagajing tentu ke jonga ya ki nong song sinong khamtam ki nong kristian ke i jonga kalong bikin long bas kan ki ban yaye haga nong rim bat haga ju kapor ki ban trei na ka benta ka si pautrik bat ni community ni ke ke babha haga khat trei dan sibon ru ki we ki kertong ki belayan hagi ni singi ki por ki bang li lim bagi social media ki tien ki telik ki baki le kren bat ni i kumba kam i de shu ke election campaign ka bakin ai ki jing syakri ya upat ba kini ki jutang lai i podor hadu kata ta ban ngowan sngap teng teng lai i kala dei kumba kata ka political appeasement reno da ka ba penksan reno bat penrem reno iru agni ki singi ki por ka jinga ben ki jinga ko uwe ukertong ya uwe pat nakaleng jonga ukertong jong ka HSPDP nga kentu nga kenpam ye ki nong sok yong ki ki jongi bakin ngop ha kita kinia ki ban penyedat ki ban penyesrut bat kham kerpang ki ban penyapat ki ban penyapra yangi ki nong soyong hani habajit yo nong mikmat u ban long u MLA unong yasat hantai ya po Meghalaya Legislative Assembly nga da kerpak jur ye pi banjit economic khmat da kajing syampang da kajing start badon hagini ki sigi por ki bangai i banyo ya ki kersan ya kita ki vote sigi song song ki jongi da ka ba ki ong ka vote song song leng ba ke emotion bagi kwa ban kringi ki song song pil pitharai be kita ka vote song song kan la ban pencop ya ukertong lene ka kertong haki election da ka bangi ngi jit economic khmat da ka jing snow da ka emotion pikwa bagi nok soyon ki jongi pin penyam bat bakin tap ya pika vote borok sansnem anda ki klalong ki MLA pin kmi lenti ayu na kita jit ya unong mi khmat da ka lenti da ka jing yit bnya da ka jing start ka jing syampang khlang bo unla ban ai ka jing syakri ka bahani ko hatam ya pi badai halor kata ka nong rim kum ukertong kum kinong song sinong jong ka soyong constituency hi barok we jit ya unong mi khmat start bo syampang bla ban kren ki mat ki jura ki jong pi bat uban penpat uban penpra ya ka jingalong kawe ha ka constituency bat ka jat ban riu ka jongi bat ha ka ju ko por klem da penmong klem da kan tho yan we no ni ban long kum kita ki briu ki shai bat hikai ki briu syapang ka sensyar ka kadar ka khot ka suba klem da kan tho klem da kan tho bria yan we no khandang ba kan long ru ka jing hikai nang syakmat ba ka sensyar ka kadar ha ka jela ka jongi bakalas dang da ka clean politics hang te yo soyong ti kum tanga karpat ikinong song song gi ki jongi long gi bas kem wat nam ngap ikni ki jing pen thame da ka baya comment ka baya ngotana ha ka bakhat do kata ka jing comment ka jing ngotana kan penjau umat ya phi hari jit ikibriu ke balak ban syania jit ikibriu ke bas kem ha nong rim bat ke bombi iki sebaik sir sebaik rupa kani kalong ka jing karpat ba ka jing tu ka jonga ikinong song song bakin long kibriu ki banjit
dah ke jing start ke jing sampang dah ke jing perkat dah ke jing kelatia keladem ya ke pateng ke banwan bat dah ke basujit dah ke taki emotion dan di basngau sen bat dah ke banyak pat banyak paria ya kinong song ki jong nyimla ban ong bangin sensyar jaladi tang dah ke wei ke political party la pipai haki wei jalaru ngidonnya ke coalition government bat haka jela ke jong iru haki snam ki badep bat hadu ke por bat ke klimat ke pemerintah kaya baik ke coalition government tinggi nak lakin nak kata ngamla bat prian ya kata di kentin cheap political statement ki bakren ban pen herdor ban kren kum kita kentin bat ke bas ngosi kalong batum kini kita kentin ba kiwi pat kita kentin ki bakren na kinong yalam ki jongi ki bakide ki long ki nongelam kum ki deputy chief minister ki minister ngai i bakum kini kita kentin kam itnat bat ka pen herdor ya ka jela ka jongi bat ya ka kerdan ka baki ki bat kum ki nongelam ong ki start ki jongi ki briu ki pet ya ukertong uba kumu ki baki kilak bat syanya kinam jit lemuk leman kilai i ha kini ki snam ki bladep ngila ailat ya ki nongelam ban job ya election shitam bat kilai i hato uta ulong bas kem ha nong rib ne hato ka jumot ke jing perkhat ke jongu bat ke jing tre ke jongu lala se ban tre na ka bata ki panjang so jong ki jong ban ngil iru shua ya kata kini ki postam ki bladep baka jing sadin jog dong ka than ki jongin de compare bat ki marjan ki marpa ki constituencies kila kiu kham shakmat bat de na kata ka daw ba kumu samla ga don ni ki jing thmu ban ya shakmat bat kham kar pangapam ke jikershan ki khon samla ki ba buon ngatep kila kwa bat da ka wei kalenti kila kwa bat da ka wei kata ka politics ka ba compare bat ka ba kuat ka ba ki kwa banya bat kum ba kilong menta ki pet syakadiang bat syakaman idon jikerman ki shem batang mga ukertong uban yalam ya kata bat ngatip skam bakani kadang di ka movement ke jongi ka movement ka ban penki ka ban penksar ya ki kon ka jinga kren ka jinga khana jogini ki kon samla ki jongi ki longkami ki longpa ki ba ki jenjar ki selong ki serta tang namar baki kon ki jongki kim don kam don jam pi kadai kata ka ba ki patba mata ki kwa ba kum unu unong na so yong unmi khamat bat un kren ru ki jong ki hante ya po assembly kata kadai ka jikli ka bal ki wan ru ka bhapalat hare nging ya da movement gidon da movement kadon ka jing ki phalo jong ki khon samla ki jongi ki ba dam ki ba bitar ya kan ka political system ka bala ne manta de ki propose tam ki kwa ban pen kala ya kata bat ki i ba kane kanong ka ka bor ka ba kraw hadin ha bor bangin yo essential ka khadar ka ba klem bam sap ka essential ka khadar ka bagila ban shania bat ka ban ai ka jing shakri ka ba bahani ka batam ya ka soyong constituency badi ka state hi bar koi ganja phi ngam ju hi kai ki breu bakin ya kinya songshit ngam ju hi kai ki breu bakin long kita ki breu bahakapor election ngin ya songshit ngin ya pelong kata ka tamasa ka bahang tu download kakyat ka download ka jing pen songshit iki kun sam lagi jongi namar balai bakade ka tamasa barki breu ru ku balong menta ngasosi ba ki kam sngo tenat ya kata bat kim kam sngo tenat pade ban yo sngowi ki kentin ban kren ya kalawe jonga ke jongpi dei na kata kada kum ke parti bat ha ju por kum kurtong ngaju kren bet sapang ki isu bat sapang ka nongrim ngam don por ban ben ban kho yo no ngam don por da ka bangan kula re ka e ka bangang ngam la ban kula ngale ya ka e ka bangang adon ya kata ka jingtmu bat ngatip da ka jing kershan ki jongki nyinya da kata ka lenti ban pen urlong ki kita ki baro nomor pi ong kata kajing pensiong sheet kata kajing ya hiu hau haku bakadu kata ngimpoi sino i ngidi ban hikai ki beriu ki jongi la dang idang kadang kam ki kentin ki banya pen paria uwei ya uwei lang idang bun kam haka banya ben ka banya ko uwei candidate ya uwei pan ani ileran palat ki wei ki jat beriu ki nak kiu kam palat banyangi ni ngidang ya bun kam da ka banya le ikini ki jat po jat po rati hari haka jing sisa ngila de ban hikai ki priu ki jongi ban yalam haka lenti ki bathomai khnang baka longdien ka mandien ka jongi kan long bas khem de na kata kadaw kiwi ki katong ki ya chakamat ki pension sheet kim jukren issue
Baik kajing phalok khat ni jong kadika roster system. Baik menta kanika themator leng baka harjan panchayat committee kinang le bahe kinang kren ki kentien ki bangim lak ban pediang. Kita kinang dawai ke ki bangi ngim lak ban mudur. Hari bangi pada ngirai campaign de kinia ki jutang ki balong chip aduk kata-kata. Dei na kata-kata. Kinong soyong ya katu kila kentat mardor bat menta ki phai sing samla uban long uta nong ya sat nong ya kren ki mat ki jura hang tei hapo jing dor bar assembly. Ni bantip ko wei. Ka National People's Party hapo soyong constituency kadang very much new ba. Kadang themai ba. Ban uni UNPP ru unam yo beriu uyo betang na HSPDP. Te ka HSPDP ru kapan yang yo kurto. Te kum bakalong hadu menta. Hapo soyong constituency ya ka NPP kim pat priang. Manong bisa jisir. Ka anti NPP wave hang te kalau ka baklan hadu kata-kata. Ban kinong soyong hi ka NPP hang te kinong priang. Kuma pilai i hakan ke election pelada. Na ka Khasi Hills mo. Ka NPP kayo kanusi. Nilai i but kum ka jat bandre hi yakan ke parti kum bangalong manta ngimpat priang. Ya kata kajing pediang na kajing bom pediang nga marwe ladi nga ngam pediang. But kum bakilong rugi pai bakim pediang. Dia kata ka daw ko baki kim pediang dengan tips ado. Tang ba kajing bom pediang kajong ki ka pau sai kum ke ski menta. Kita kajing sisa ngalai don bentalang bat kata ka bak pipi kot balak pelong ka ke political party hakabe dei bat ka roster system ngalai tu muri usimet hang tu bat sakawai du kalong ba kane kate ka bak ta bet ya kane ka kepo ka jongi namar bahak kai dei bat kikam kijam de menta kane ke isu kalong sensitive hadu kata-kata ban kabas ngosi kalong ba om don bakran ya kane ka roster system ban pen singo thu sikipat ba kani ka roster system ladaka kan trekam ngai i bakalawai jong ki khon samla ki ban yo kam yo jam kala tan hadu kata-kata namar ba ngi i haki advertisement ki vacancies ki bangi ngi i katno ukasi jong i unyo dia katangi namnya keren ya katangi namnya ai ka jing pensyas sikipat ba de halor kata katong rim along very much concerned bahaya kanika roster system namar ba haka manifesto ka jong iru ngi lakula baka job reservation policy kadika priority ka jong i ba ladangi job katuk kat ni ngut ki MLAs ngindon nya ka sur ka baklan nya po ying dor bar thawan ngina kren nya kani ngiling isim hadu uput ba ladangim pat yo ya kata ka Khasi Giant State lada kadang jengai than kata ngin review ya kanika reservation policy nomor bahag reservation policy 100% deyu Khasi jongi Khasi Giant dia 100% kidiki perlu garo ki jongi HSPDP lika kren ngimkwa ya ka 100% ngingkwa sene ka 100% bat kata kon ulong ladang iyo ka Khasi Giant State baki pajba menta anda ki kle kren japang kata ka roster system bat ka reservation policy ka than kisdang banyak kren ya ka Khasi Giant State hamdei bangi isyun bat kita ki para garu ki jongi bangi dawai kata hanai nakabanta ka biang kabit nakabanta ki longdien ki mandien ki jongi bangi sadon kam ya kanika Khasi Giant State bat ka bas ngotonat kalong baki samla kani ka pateng ka bamanda kalai shim ya kata ka jingi kren ka jingi khana para samla kum kinong ya puli ki college ki universities ki professors kasdang banyak kren baka option ka di saktang ka Khasi Giant State bat kadai sisa kajing i jangai ki jong ulit ma i huping stone lengdo rengkat bat ki nongelam ha ki por ba kajing dawa ka jong ki kalas dang ban dawa ban ki phalo hagi ki por bat khidmat ko menta Nomor kamle chupat ba. nomor ba kita ki MLAs ki jongi ha kajing singo ki jong ki rase kajing bonkam kimpat long le se ban ya chakamat ha ka bedi ba kata kidon la ka jong ka time frame mo la ka jong ka por ban le kata ke ni sapet ke ki kumbolong menta kalong ba ni kun bi ban job election ki pat ba ki canvas hi ki kren ki kana kia hikai ki priu ba ka election kalong ba jet ki nongelam kasen syar ka kadang ka khut ka suba gidon kami ki school ki ba gidon kami ki surok ki ba gidon kam ban kenti ya kayo kakot gidon kam ya ki
nongrep ki jongi bakinom syak nyot tan kador da poi hayau du kita ki kimat ki bangi kren bat ngi ngim don nong syur nyano rei nyat be ka lenti ki jongi bat habang nyat ka lenti ngi kermen bet bangin poi syak thong ai ka bor tingka tin ong hanu mata ka trikam tabaka ba manta ba ka longba kapisa ti kaya bet kiwi constancy bekum kamolai kapisa kanjingnya jong kapisa ka serkai ba tang ba hakas ngi nyau jo ki vote pada ki ba ki ai dau so ubakum do youtube do kiwi constancy su kilas dang ban sngau thu ya kadika money power bakalong ka ege ka basliu ba namar ba sisien bangina tare ya kapisa ka bangi klam train ni klam kata kapisa klam saep pi tarai pi kadika ba se kata tikinok so yong ki jongi lada ka trikam kata ka jing ai jong ubriu tang banga trai ka vote berte kinama dan ka jing kren mo gibong ya kapisa te ya peding ya ka vote housing